Ka jingtip ke balahi kai nau men berim men baja bantip ya ki bakum kino ki jajing bam ki bolong ban bam bat ki bom long ban bam la ka dei ha ka ban bam ki jingtung jingtep ne ban bam ya ki wede ki jajing bam ki bau bleu nong bu nong thau ulabu nak benta u khun ban riu ban long ka jing bam jing di ban im hasla parthei kumbang jutip sepang uknyang world cup lani unyang taser u bajutip ha ka ktin ki nong boy une uknyang ha ki than nong po ujumi sisin ha ka sausnam bat ubajumi ru thik hakapor bapenlong ya FIFA Football World Cup kumta la judon ru ki bajusin kerteng ya u kum khonyang World Cup ha ka ba ki pajba nong songsenong ki jui simbenta ha ka ban letam ya une khonyang World Cup une ujai khnyang ujumi bha ha ki jaka ki badang rben ki khlau ki betam bat ki jaka ki badang bon ki ding ki sej Henry kalongpat ka baphala ha ki than Western Riboy la saki ya une khonyang ba umi man la kasnem bat mentakas nemru katkum ka jingethu jong uba manason doloi ubadei usirdar jong ka war mausau ba une uknyang ulami bun bha ha kane kasnem bat la sakhiru ya ka jinglek tam nyang taser jong gi pajba ka te kathan nakalyang jong uri boy news ulapoi ban lek sakhi sya ka te jaka ya ka bala lek ban tam ya unyang taser bat la lap shisha ba ka te jaka ba mi unyang taser kalong shisha ka ba itnat hakirut jong ka wa khri ka ba ki ding kisit kidang bun bat ki khlau gi betap kidang rben bha la sakhiru ya kejing tebit bat kejing tresistom jong ki briu ka te kathan ki balala ban sena pen itnat ikijing king sej kabala ban rengkang na siliang siliang jong ka wakri ban le tam yang taser kene kejing king kalong ka baskem bha watla kalong ka basena tangda kisi te unen yang taser hangane ka dong jingi umi man kesnem kidan kesnem ki ba uduna dan kesnem ki ba ubun te ku bolong hi man tasnem te ubun nomar ba kila yayo te ban yadi menta kumbala lai te yo da iyo ban yadi ban ya penpoi syap tar kema kum tu te haki benai yu bat ki haki hakum kino ki por une unyang taser umi bha umi haki bejan kut ni ubna April umi na du bejan kut u April bat u hadu menta u benai me te kumbolong menta gitu ki jeka ki ba ulami haki por ki ba mensywa ulami sywa menta u mi syu te ulami pat sa ki jeka ki ba umpat mi Pila bani tu hakum kino ki jaka trai u kami ba ki jaka ba bunding bunsit lane ha ki jaka ba rep lane kuno umi ba ki jaka ki ba bun kisit kumbang yo i benta kum kita ki langkah stay badan ki sit sudah u kami ba bal kita ki jaka ki ba pengat le ulami sywa ti menta umi saklau ru menta ya kene ke jingking ki la yasna na du handai thai ki priyomi katkum ka history ka bahasa besna kan ke jingking ka mon ba kila sina nong kong kan ke jingking ka bakum kan man ba kirap sini seliang wa nadu usnem khat khandai spa san pausau tagare usnem ka ban kong ka bakisra bat uba hikai ban sna ke jingking ka bakum kan ke jingking doi mi ong ni ya kitu ki por ka kilek be ta ki tri barok ke de ki tri be ki si teu bahikai kene ban sina de ta u diri doloi ta u de u banokong u bailam ban sina kene tanadu kita sina man ba kirap chene seliang kisna ti manta na mar ba kitri ki la duna se khlau ti man sina manta ki le da uring ba panakam ba sina yi te kumbak kat nongut ai ki brigla bani ai re jingking le se kum ka jing antap jingpi sisinya ta kumbangi antip mangi mut ba sisinya kidang ya hi arpeu lai pauru nadu nang neter kidang ya hi kata gede ka baki ya kino rep tan baki ya kintu pat kekit ke ba kata gede ke ba kia la ban ya kumulong ta ka streng ka kumba lo hi ta kumon daya berkhwat daya cer kumneru